Kani ka akasyon ni Shillong ka khubor man puliru Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor man taga step ka sitari uramphang kilong on pelong ka Central Administrative Tribunal Gauti Bench ya ka Circuit Court hanong ba Shillong ha kan reban nyotari uramphang arhajar alpsan minjor ka sarkar jala ya ka ordinance pan pinkiw ya ka contingency fund ha ka jala siya ka 6,000 san clothing ka yo ijing itu ka village health council jong ka sinong banyon kum ka tobacco free village pat ya kendo ki women journalist jong kari ha ka national meet ka bakhat khandai jong ka network of women in media India ha Gauti Assam ka khubor ka babanya ka Central Administrative Tribunal Gauti Bench ki bakantop ya u Rajna Kumarai ba UML Srivastava kum kidikot kan sa pelong ya ka Circuit Court jong ka Central Administrative Tribunal hanong ba Shillong ha kan re ba nyo tari uramphang 8,000 arpsan bat kani ka Circuit Court kan long ha ka courtroom jong ka State Commission Megla Consumer Dispute Redressal Commission Administrative Building kabadon halowa la chimya Shillong nado ka por shipo shiteng stem Hagani ka Circuit Court on Satyan Bishar ya baro ki case ki bayade ba jala megla bat kumta la kentu ya baro ki advocate ki ba mikmat ya kilo ki shimet ne ki kinhun ki de ban poi ha ki te ki sngi jong ka circuit sitting jong ka tribunal ka kinhun menteri jong sarkar jala kala ajing menjol ya ka ordinance ban penhe ya ka song pisa jong ka contingency fund ka jala megla sya ka 6,000 san klur tingkang haba pentip ya kani hadin ka jingalang jong ka kinhun menteri ka blalong hak sngi palai jong tayo nagaliang menteri rang ba ka jala ukon rat kisang ma ula pentip ba sarkar jala kala menjur ya ka ordinance jong ka contingency fund ha jala megla bat ka song na ka benta ka corpus fund galapan kiyo sya ka 6,000 san klur tingkang khnang bala ban pendap penbiang ya kejingdon kam ki bami hadin baladep ban menjor ya kamang tingka jong kejelam haba pensai halor gani garai umentirang ba ulaong ba ka contingency fund kede hapo ka rukom mang tingka jong ke sarkar Ukertong jong keseng NPP ubanyak hun ya ke MDC election jong ke Khasils Autonomous District Council ne ke HDC na Langren constituency uba Mandilos Nongbrit hen kesngi ula thep keteng yalade na ke bentaban aireng ha ke ni ke election ke banong ha ka arpoi tu rek rempang arajar apsan nagaliang uba kit bolang nongrem uba lasralang ya uba Mandolis Nongbri ula pun pau ba uni ukertong banarankor udan ya ke jingkermen ban poi sya kathong khamtam lei hadin ba uni ukertong ulayo ya ka jingkasyan na UMLA barim jong kani kathan uba Martin M. Nanggum. Katanat excise but narcotics jong gajala Mizoram lembat kisipai jong ka Assam Rifle kilayo ban kiam no ya uway ubreu but kurup ru hadu shispa khat agram udrok heroin na u ha champai district jong gajala Mizoram. Katkum ka khubor balapha la pentip ba uni ubreu ude unong song snong jong ka zoltlang ka baha pa champai district jong gajala Mizoram. Ka khubor ka pentip ru bahadin balayo kurup ya uni udrok heroin Lakem no ya u bala pengat kendon ru ya u hapo ka section jong ka Narcotics, Drugs and Psychotropic Substance Act 1985. Ka District Legal Service Authority ne ka DLSA hinin kesngi ka penlong ya ka awareness program halau bertun na ka benta bakinong song snong bakintip ya ki hok ki jongki bat kilat ai jingyana bat jingyarap khamtam ya ki khilung khana kani ka awareness program ka ba ka phang padeng ka jongka ka dei opening doors for education to children kani ka awareness program ka ba donjing thumu ban ai jingi kai ya ki khina school halor ki hok ki jongki bat ban pensngo thoru ya ki ya ka jingdo nong na ka jing e school no siteng por ha kani ka awareness program lawan bani don benta da ki officer jong ka DLSA lembat katu kat ni ki khot jong ka district school education officer bat katanat labor ha kani ka snila ajing batay ru shabaro ki dan kibadan benta ha kani ka awareness program halor ki kam jong ka free legal aid services ka Prohibition of Child Marriage Act arjan rew ka hok jong ki khna school banyo shong school a ne ka Right of Children to Free and Compulsory Education Act arjar khandai ka midday meal scheme ka Nalsa Child Friendly Legal Services to Children and Protection Scheme arjar khatsan but ka Child Labor Prohibition and Regulation Act kani ka Akashwani Shillong ka balam shapi ya ka khubor
Ka Village Health Council jong kasinong manyun kalayo ya ka jing itu kum ka Tobacco Free Village da ka balaburu ya ki kendon manumsya mandi secret ni duma ha ki jaka pat ba jong gani kasinong. So ka khubor ka pentip ru ba gani kasinong kalabu perking ya ki kendon bat kila pelong ru ya bon ki awareness program ki bede bat ka jing kta ya ka kot ka khia na ka jing punong kam ya uduma bat kila khang ru ya ka jing di ya ki duma khamtam ha ki jaka ki badal marjan bat ki school ha gani kasinong bat kila khang ru bandi duma haki jaka padba lakalong haki jaka yo ki jaka manibelay ni wat haki program padba so ka Banyan Village Health Council kalapelong ru ya bon ki rally padba ki signature campaign ni kijing soy padba bat ki jingbam smai bakin yang persya ya kijing punang kam ya uduma hakani kasinong ki kenthai ki batrei haki kamlat pathai khubor ki le kendo lang hagati Assam naga benda ka national meet ka bakhat khandai jong ka network of women in media India ne ka NWMI ka ne ka national meet ka bare ka conference ka balais ni ka lalong Don Bosco Institute of Management bat ha ka ne ka conference la yakren ya bon ki mat ki bayade bat ka kam bakine ki women journalist ki trei la ban ko ru ba ka network of women media India ka ne ka rensan ka klan bha jong ki women journalist bat ki don hadu khandai spa ngut ki dakhon ka kong linda ka balong ka nong pathai khubor jong jala megalaya ka la mi khmat ya ki nong pathai khubor kan thei na ka ni ka jala bat ka kong linda ka la ai jing kran ru ha ka ni ka conference halol ka phang perspective from the very reporting on and from northeast India Kasokra jala kala minjol banseng ya ka plating ka cooperative society ka ban ajing kasan kerpang ya ki kinthei hapo ki self help group bakin penklan ya ka sengkam sengjam hakisnong nong kendong hapo jong ka jala haba pentip ya kini ka rai hadin ka jingalang jong ka kunhon menteri na kaliang menteri lang ba ka jala o konrat ke sangma ulang ba kani ka sinjam ka de ka balale na ka jingthu ban airam klem jing e ya ki self help group ban kintiu ya ka yo ka kot ba ka jingsha nya ki kinthei haladi ha kaliang ka pisatin ka une uminti lang ba ka jala ulay thuru ba ka jingdon ki self help group kalakiw na ka 1,000 tali house nam 8,000 khapra shapalat 8,000 ruspa nyopsaw tali menta bat ki jingdon ki khot kalakiw na ka laipho ajar ngut shaka 3.8 lak ngut ki kinthei ukonat sangma ula ongru ba ka ne ka cooperative society kan bo ya ka jingpen bet kat kum ki kerdan wat ki village organization kindon ki ba mikmat ya ki self help group kibabon bal ukonat sangma ula pentip ru bahadu menta ki don hadu sanhajan ruspa sauputli ki village organization ha ka jilam ka Meghalaya Motorsport Society haringkat ka jing trailang bat ka motorsports access haringkat ka jing kesan na ka de Meghalaya H Limited kala pemala bakan sepelong ya ka jing ko nyat kali ka balatip kum ka speed first time attack ka ba asngi lenter ka balas dang nadu hinin ka sngi bat ka ban kutpat menta ka sngi ka sitare urempang 8,000 habakran bat kilap thai khubol ka kong fibi del nongrum ka wai na kinong nya kali rally kan thai baning kong e na jela bat ka babat ru kum ka champion ha ka INRC women's category arjar arpsaw ko lapan pau bagani ka yakop nya kali kan long kasin ka beningkong e ya ka jila banyo pelong ya ka jing yakop nya kali ha ka kerdan national level kani ka long kene ka labatay ru ba ya kani ka jing yakop nya kali on pelong ha kilinti khte ha kathan umroi bat umdan bat kani ka rensan ka long ru kum shibenta jong ka grassroots project ha ka motorsport bat ka jingthmu ka long ru ban pungte bat kan roi ya kisap ki banang ni bante ya ka long rem ka baskem na ka benta ka jia ko nya kali hapo kari Swaban pungkot ya ka khubor sa sin ki mat bakongsan on pelong ka Central Administrative Tribunal Gauti bench ya ka Circuit Court Hanong Ba Shillong hakan reo ba nyotare urempang 8,000 minjol ka sarkar jila ya ka ordinance pan pinkiw ya ka contingency fund ha ka jila sya ka 6,000 klor tingkam yo jing ito ka Village Health Council jong ka sinang banyan kum ka Tobacco Free Village bat yakendo ki women journalist jong kari ha ka national meet ka bakhat khandai jong ka network of women in media India hagauti Assam kato ka khubor kalakut kabawan sapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin derpor nginse so bat ka Akashwani Delhi na ka benda ka khubor ha ka khtin hindi bat bot pat sa khubor ha ka khtin pareng kani ka dei ka Akashwani Shillong